Trai Giêsu. Bát kapan siat sim min ba me won ban vad yang hakash nong Bethlehem milat ya hasim bom don ja kaya me hangta to wan shadonu trai Giêsu. Ka swing baning ka pernay dangil barway ban pan na khubol betning baha ba ukun ublay uan sha pertay ha jing quit jing scary shisha Giêsu don jaga donut jonga ki mirsing ha ki krem ki sim deng ki dem ha sergiu jong ding ha khlau mem don jaga trai la jing im ban nai ban siu spy nong pop babli mela phong pan skasha na merjonga mesha kading kem halam kalbari to one shadow hanud trai Giêsu boarding na long ka hok ya Shatta jing kumen trai Giêsu.